unong tu uting klem don kinong bat kinong kem ya u. Nalu ba mi upra kane ka sorkar kala persyang ban penmi ki an khala khala kim patju ja meno meno ha ka jing im ka jonga ka jongpi. Perlu ngai kubeli pi wi pi kane ka por ka bomta. Te saisin ngan kernbiang spangka chispa sop sau RPC. Mo. Yang tu ba ka chispa sop sau RPC au DC na po ka shlong ula penbana ba om don shu kata ka chispa sop sau CRPC. Ki pai ba Kilayo ban leit lut ki wan leit lut ki pai ba kilayo ban shat ban kemen hadin ka jingjob tewa kendit man menta ngilap baka kubor u DC na po jong ka temri boy u penmi ya ketuka an chispa sau sau CRPC kabamut ba mangi ki pai ba laisai gasngi ngimyo shu ban leit dalaki khmat ngimyo shu ban leit dalaka met ka jungi ban leit pej lani ban lech sengap hagani ka sengi ban nyobut kayak gini habau DC na po shlong ula keren ula persai ula ai sagilat pathai kubor namata ki pait ba kilayo ban kemen suk ban lech suk ban wan suk ban kemen ban perta hadin ka jingjob peuse nu DC jongga nongpo riboy udang ong ban penjeri ya gani ka an chispa sau sau CRPC kayak gini pait ba hato mangi ginong riboy, hato ngidai ki bit, hato mangi ginong riboy, mangi gidai ki senyang, hato mangi ginong riboy, ukhenyingi bangi dai gi. Kane gade ka jing nyau ben, bat kane gade ka jing sensar don bor, kane gade ka jing pen kongu jubor, yangi ubreu ubesong ubesa haga tem riboy. Tat, wano mailat paiba. Warno mailat kum gini ki jait briu lagi deki DC lagi deki no ginoru henre ngimdai banailat lada kabakta mat yong yau paitba kane galong kabakta mat yong yau paitba kane galong ka dauba ka dausan nabanta ka kam ba ka kamsan jong ga jait benriu nyau trap nyau skum kane gene kaba menta nadu bami upra kimi ki an kla watang ukulung kenaru ngai shu watang upuj uknyang ru kongu shu ya gene ke jinglet don bor jong gene ki breu nagapor sagapor henry kenmau bakari India ga jongi kadai kari sensar paitba kari Meghalaya ga jongi kadai kari sensar paitba phimdei ban wan sensar don bor hangne hapo kari ka jongi balai kini ki jing sensar don bor ki bakhala nagapor sagapor ki wan namar ba yole se kane gadei kaba sensar da ki bari yole se kane kiwei ki banabar jongga riboy ki banabar ga Meghalaya ki wan ban trei ban kta hapo ga jala ga jongi hagjisha ki ladei ban burom yangi utrai mulak te peuse menta mar kempong ngisa yu roj hakini ki wei ki briu ki wan trei hangne hapo ka jala ka beit ka jungi pai ba beje kane galong ka jing nyau ben ya ka them riboy ka jongi ngong yapi ngimte ya ka ban ailat kum gini ki jingte ki jingkum kane ka jingbu jungki ya kide ka an nadu ba ka voice of the people party kalami perthei kini ki an kla ki baki kini ki bala penmi henry yole se don ye shalandet yole se ki kwa ban le thok onda ki la le thok pat ki pai ba ki nam hunde yole se ki ting ban mi ki jing huri hura lada kan wan sha ka jing le thok de kan jabe direct ngongi pi nai le thok nai le skor nai penmi ki rul ki an ki ba khnla ngongi pi lada pi kwa ban penmi ki rul ki an penmi ki rul ki an ba upai baru ula ban priang kumya menta upai ba nam la ban priang ini ki rul ki an ki ba pi penni ki ba pi penmi kai gene kane galong ka penbitar ya ka menstim ka jonga berpi handai pi penmi ki an ki ba mla shu berngai phidang mut ba pori boy kim don shu ki banang bastat phidang mut ba pori boy kim don kita ki riu perkhat ki riu sempang DC jonggari boy udai berweng mardor menta gamit
ya kene kan chispa sau CRPC. Pi berkat bagi pajba ki penhuri hura, ha? Ki pajba juga temri boy ki jongi ki long ki pajba ki bastat ki banang ngong ye pi. Kim de shu ki ksau lamwir, kim de shu kita kita ki kana mana haka liang katip. Kan mau disi jongga riboy nongpo uhap banweng mardor ya kene kan ngi kum gi pajba ngi mi pok banai sngap ya ka khubor hendrei ngimdei ngiong ngong kumta ngimnom penhuri hura ngimnom le kino ki bakta nomta gimlang salang hendrei ngi lej daga kor ngi lej laga burom ngi syat daga kor ngi syat daga burom te balai kene ga an kami nagapor sugapor lada kene ga an pi pelmi menta lada ki pajba jong ka temri boy pin sakelut lane pim komplain ye ngidang sai nyon sinyon ngidang sai nyon sinyon kane kamde ga an breu ngong pi kane ga de ga an mrat kane ga de ga an ksut balai pelmi kum gene ga an Henry pajba beje ngong pi ki pajba jong ka temri boy ha po temri boy ki don ki banang ki bastat ki baslur ki basyabang ha wat nom penbik wat nom penkulmar wat nom tewa wat nom kum ya ka mensim jong unong riboy ma dapi wan mentre ban kata apo ka jela ka jongi le ya ka badai nai le ya ka balaj kata ka de ka masej ka jonga te tangi ni kitin ki ba khniat ki jonga ha ka por ka bamanta yale ban to yale ban ya share ban ya khnang ba kiwe kinyo ban sngap ling ba gini ki khubor ki bau disi ula penmi gini kan chispa sabau CRPC namta ka balasai on khang ki pajba bakin lekmen bakin yelang lembur kata angin peneramjur nadu mensua hagi MDC hagi MLE hagi MP ki balai no syadin du gajongi om don kata ke chispa sabau CRPC kela tang mentas nem pibu ya katakan chispa sabau CRPC hato pila mon prenget yo pajba hato pajba usannya ya pi MP kene galong ke bakta ma diong yo pajba ngimla ban pedang ya kene te tangi negi khubor ki jonga kene ga por ke bamata khoblei sibon